Haga berengkong ngapan pau ke jing siangu ka bakrau trakanrat bolong nongbu nong tau ya ka jing nong briu man briu jong yasla jone kandau. Baru bola dorkat hapdeng jong pi kum ki prabang pi ki bm ki basa asla jone ka pertai. Kumta ngapri asio bahai pi na ki weipat ki kununiam ki ba ki ba mani ki ba yero yudu blai bm. Ublai besya nga ai ku blai ru ya pi hagari ka keteng ka bom jusha jok ka bom jusha rem. Laring la ban sania hagani kerteng hagani kuno kapur ka bengimat hagi jing sneu bah ki baharu kom haga jing kedo jungi hagani pertai kumta gani kapur hasuang ya chikmar rengkat gani kubor bar ngai kublai ya pi baro ki ba pej gani video bar ki baju ai mensim hapreng jungaru hagi ba bon benta hagi jing ruai ki banga ruai shadin bat ki ba ong nang ya chikmat hagi jing ruai bat mentah gani kapur ngas new day bangan kuat ban ya ai jingmut lang ba gani kecin jomblai ku banga ju ai hagi pol baro te kumta gani kapur ka kecin ku jomblai ka bang kuat bang nya phai ba ya puson kat kum ka norim na ka kita probet kala nong ka balai phowei ka khot na ka balai phew ka kecin jomblai ka ong kumni ka jing itynnad kalong ka jing shukor bar ka jing bahabru kalong ka jing thala ka kanthai ka ba syap ting yo trai kata ka ban yo hiro ka phang pedeng ka mang ni kren sa phang ka jing itynnad haga ban kong ulai ula thau ya kare ka perthai leng bai ke baro na ki kitab Genesis kana lanong ka ban kong ka khot ter ni syam naga bata ulai ong kilong ke ba ibaha ka jing itynnad ka ulai yus u itynnad baha u yusuk baha ya kita ki bolu thau bat kumta hapdeng jungi kum gi briru habangi ngila thau ya ke na do ka yeng kasam bat manta habangi thet ki jan le si ke baro ka bang kwa ya ka ba itynnad bat ki jing itynnad ka bang ya be ha ki no ka banta jong ka jing trai jing ta bat kumta ha ki jan ki yeng kasam bat ngi kwa ba ya ki jing itynnad bat ha do ka jing nong briu man bru mo ka jing ya de jongi kwa ya ki khon ki ba bhabriu ki khon jongi ki ba itynnad ha ki ke baro kumta ka ni jing itynnad ka bangi kwa ba kum ki briu bangi de ban yo ba ka kandon hapdeng jongi kumta ka kita probeb kali thu bat ka ong ha ka badon ka ni jing itynnad kandon ro ka jing shukor kan ma ba ha badon ka ni jing itynnad bat ka ni ka jing shukor ro kadon kani kita probeb ka bangi ong ka kitab jong usem Salman ki no record jong usem Salman ka bangi klet le si usem Salman ha bangi puli bat ha bangi ya phai shaki ek lang ba ka jing im bat ka jing long jong bat manta ka chin jong blai ke thu bat ka kren bat uni usem Salman bat long wei ubri ba bhabri ha ba ka betchi ba ka khayu bat haba ulai ulai ya kaspa ka peu bat ya jing start ulai yo bat ya jing long stem kumta ula bha shushu bat mdon shu kat usem Salman la banong haba mujor ha tu ka por ka jing bha briu lang ba ki ek jing don jing am haba don kaspa ka wei shubenta kalong ka pun bha briu bha ya ngi kum gi briu bat don teng la banong ka basniu dur bat kalong ka ba bahadur kata hakini kisi kemiyam bat ka ba bahadur bat habo mujor bat ka original bat kala khamjop dei ka delicate hagi khon samla hagi kisi langi pej bha te kumta lada klem pej bha ka bangam jeli bha hado ka bukut te kumta kana kijing itynnad usem Salman ro hapdeng kini kijing don kijing em jong ublai ai henry ulong itynnad ba gitu ko por bat ndon shu kan mu ha gitu ko por te kumta ka jing itynnad jong em Salman habangi puli ka kchen ublai ngi syam bat ulai sha shukor ong ka kchen haki kan thei nong wei ki bo blai la khang yu bo un ombe je ki bat kin pengop ya u ha ki blai jong ki kumta langi pa ngi phai na ka kitab sem kalonong ka ba khatwei kada khot ka barang kong ni syam ya kata
Nagabata ublay ulakang yung siyem sumon unombe jiki kentay jong ki kentay sidon ki kentay yimit kumta barhaga bokum kata kapor umla namar ulong babhabru kino penbi cibun habreng yung bar ulong ngopro bat nang ta ulaklet no yublay te kumta kane gajing itna laringi pai kabam klet hadu Samson Ro Samson usha shukor hagadilila da gajing itna jongka bar usim kabangi khot usim muskut uday uni usim nyang raja bar umiru usha shukor bad hab deng gajing itna jongka wei ka kantai samla na ka jaj sim sutnga bar mta hagajing kla krabor bad ndon shu go yele kadusim bad nang ta uladu bor no nagamta ubung ni ong usim sai sner ngati nga ong usim sai borro te kumta kani kajing sha shukor chong kini kiru krau bad nang ta shushu largi pai ka banang kong ka bala pendu ya ga im bar wadam ha kaper kajing sup dei da kajing tenak bad nang ta largi pai largi pule na kani kalanong Genesis kalanong kabandriu mo ngisiam bat kaktin blai ka ong lang bagini kentai jong ki khon kentai ki bru bertai ki long ka itynnad namar ki la penbi mo ya ki khon chendang blai hakani ka bantang ayu i blai wa kam khon tangi khon chendang bat rangkat i ki khon kentai u klem kam khon u ong ki khon kentai ka bru bertai bat ka jing i tenat bat ka jing pen itynnad bat ye ki khon chendang jonga bat nang ta hadu ka pop haga por jong nawa ka jislai ka dok kalawan hakmat jong blai langba ka pop ka ba ka jing itynnad ka shong ka man kata ka jing sha haga to ka por kumta ka ni ka jing itynnad bat kalong sisa ka mong re tin probep ka jing itynnad kalong ka jing shukor bat ka jing baha breu kalong ka jing thala kumta haga ka por ngayo i le se ki gisi kum gi khon ki jong blai ka bangi shakri kham tam na ka banta jong ki kanthei la ni phai chenrang bat kanthei ngi don ha ka ni ka perthei ka mi em ki ba shakri blai ndon bon kerteng dei tang kanthei chenrang la de pet na ka banta ki kanthei ki khaman ra bha da gi itynnad ban shakri wat yu trai ha ga jaka kantang bar ki kanthei ki khamra bha gi itynnad tinga kwa ban kali tip kani ka itynnad kan om shukor ne em ya phi kilong kimi kani ka itynnad kan om shukor ne em ya phi ki kanthei kata ka mga kwa ban kali bat kumba ong ka tin jomlai ka dok not ka kham shukor mo perkhat bai kata ka wei ka bangai ju phi kat ba kini ki kanthei ki pen baptis khon mo ki ra i ki khon ba i pastor i pen baptis ha ka jaga kantang ki shutua kumni lebon jonga tang shutawa ye kini ki jan bat mentana do baki wanra ye khon hai pastor bat nadu i pastor le de ban kerkhu hadu baki le shong ha ka shong bat ka kti chiliang hangni ki penchna ki penle chne haga jing sa ki de ban duai kin IT met ban sim mo blai un kerkhu ye khon ba i de ban long i ba im ba im miat ha ka bo blai un rangkat un pla cibun ki jinge kham tam ha ki jinge dei bat ki khon ibrang rit te kumta kata ka do not chiliang hangni tik tip kumno ka shiti se ki koltia kala nong ka basan ka khot ka ba khat riu ko to ya to musim phin om pendep ya ka jing kwa ka do ke yele persya bat ka musim ke yele persya bat ka do phimla ban le ege ka ba phimon kata ka ba ba la ngi ya ha ka jing tena kum bo ong ne tin ni le de ban ya ka jing sha shukor ka jing shukor te kum ta ka tin ka jong blai bat ka kren ka bangam klet le si na ka ni ka shiti shikinong korin kalanong ka bakhat wei ka khot ka basan ka jungpan kan ma bhak phi ki kan thei dei pan tomo ya ka khle chong phi bat manta kalong ka burong ya ka ni ru ki kan thei kim syam la tomo
ha kani ka jing shakri jongi ha kini kisi ngayu I le si kaniam presbyterian jongi batang kato kat ni ki bala bantamo ti mentashi bon habdeng jongi kim ju ya itamo ti kani ka ktin ngaju berkat ba balai ba kani ka ktin ka ba ulai uong sneu ba bantamo kani ka ktin dei ka ba ulai ukuren dei shu uni wap solpol nong tho ya ka bar ublay wilam mesin nama ka jing thok baro kada bab sat mesin no blay ong ka tin blay te kum ta hakane ka por ka ba bah yangi balan ngi berkat ka ni ka jing itynnad bat balai nga berkat bagi kentai kim temo nama kisneu ba kalung kumno kim siu itynnad bah lana kisneu itynnad kamut pat kat tin ke jong blai ko ong tamo kalong ka burom pi tharagi kwa be ka burom berkat bahalong kemi mo te ka basnya phla ha ba ya kren sphangani kum ka jing pen pa mo na ka ni ka chithi uthi moti ka kren bhang I dei ban riam de kata ka jing sat da kata ka jan ka pasat do bat nang ta ngim dei ban le kanu ka jiriam da ka bom don ka jiriam kat kum ka burom ka akor bat ka kren bah do ti menta ka ka bajang ka kwa ban ong ka por ki pra bangi bit kum ki long kimi ki long pa kani ka dei ka burom ka kor bat ka baseu phala ha ba don ki ba kren sephang kani bat ngi ong compare don ro ki ong compare la temo ro long la da klem temo ro kalong ka bumut kat ka ktin jom lai ka ong temo don ro ki ong kumta temo ro biang ladam temo ro ko biang to perkhat ma phikat ka ktin jom lai ka ong fikren kumta kam da bakala perkhat ya kata ka ktin u iskel kala ong kumni habathung ya me nong charai ma ladam yo I yo nong pop u yap shisha ladam yim kren ka snam kan panami nga ka ni ka por ngam tip da se ngalong kum orang ba balang ti mentang ngalong nong charai ni ngamlong nong charai ni ma namar kat kum ka ktin jom lai larni phai namar ka ktin jom lai ka kren ya ka wei ki jingmut chibon ki jingmut uni uskel noi tholopa bat ulong nong charai kita men san kilong ki nong charai ki pastor kilong ki nong charai tip nga te phi ong kumno nga te nga ong kilong kimi kilong pa jong kilong ki nong charai te namar ka tang ilong ki nong charai don kam ban berkat ya kani kten ublai aya phi kilong kimi tammo phi pe ke bagi khon jong ki khon samla tang shukudo kum kudo namar ki thare kani kat narendang seneng ngam tip ka ka kani ka jingriam namar kat kum ka bangayu I ha ka advertisement dei ka wei ka samla kala police ba lada phai sejrong ru usnu uher pe sejru cha shuru ru kum itdong kulai isempat kim nadin lar kim pet bahar kin sathla uher snu bat ka bangayu I kata ka advertisement ngani tho ipi boy phi la tho ya kata ka advertise pirang siam wei urang ba new person ula pet ya kata kan thai tang su pet uta abu ya kali upet ya kata kan thai kajing accident mam ula do no ya kajing em kata sibun nga ong pi ki badu ya kajing em na kini kajing itynnad te kum ta wei usam lao ong yanga ukali ong mas ne ba khana ya thu yanga longi banga de ban be ban pet samla haga jaka kentang pi kata ka be haba pi pet itynnad sibun ki basha shukor haga jing shisha haga jaka kentang dei ban pet ya ka ka samla ka itynnad bah ka ta ka ba dei ka samla ka ban shakri trai pelengan pet samla hapo jaka kentang galong kan mau kata ti menta ki parang bi POE kum ki khon samla la ban ong narendang sewa kai ka baja itynnad ka jingriam jingbai tangkan mau haga wei ka jingeseng district ka wei phikwa ban riam haga wei ka jingeseng presbytery da ka wei phikwa ban kliang riam bat haga wei ka jingeseng sinod da ka wei phikwa ban kliang riam handai ka ni kumno kan mau ki dei ki don ki sim ki bangi ong
sim jelisiau kita ki basau ki bastem ki berngam kan mau pha ti balai kan ni ka bangin bat kum kan niam ya kan ni ka jing yathok ka tin job lai mo ka de ka bangi de ban temo laning temo kum ki muslim laning temo kum ki ni ki peraniam ki bomdai ki batip yo blai la ban ong ki temo bhadong pe bhatang kan niam jongi ka bang kham le tam mi ki ni ki baro te man ta ka barit tam ka bo blai ong temo ngimla ka ba khrau pat ngila kan mau namar kan ni ngan kren be phi ki kan thei uwei utalai phi dang kalep ban sap ban phong ha ki ek baro mo uwei utalai phi dang kalep ban phong ya ki sula jong phi kham tam ha ka jing ya fashion menta ka ek baja kani kam shukor mentekat no pheu ki mensem jong ki kan thei ki ba pli ki ba ngat ha ka jing sha bichot phi pe ye kata bei kani ka dei ka jing riam ka ba phile shadu ka ba pelat ka shukor namar kata phi ki kan thei jong ka kan thei kristan ki kan thei kristan ka ba ki ba yo ya ka jing hikai na ka tin blai ki ba long kum ong pol philong ki bastat mdei ki ba beit mo chaki episos kal nong ka ba san ka da khot na ka ba khasan ne khan kanu ka tu kal nong ka ong phi kilong ki bastat khmi ba kum no phiat kum ki bom sat handai philong ki bastat te menta ki khon kan thei prakhat ye kata ka chi itynnad kalong ki shukor yangi shibon te ngas te bonong sneu te kum banga shakri yoblai tangkan mau kat no sin haswangan ya shakri shakri ngan pet ya ka yit khmi chwangan ya ngalong kum no uwei u shakri jong blai u bangiti u angel u lucifer de u lor chai kai ka jing itynnad u kwa te ban u yo I yo blai ba ki jing mane ong ka tin mo handai menta haga jing kwa ban itynnad ya ladi hadu bandu no ya ni kupur te kumta yo le si manga ma phiru kum ki khon ki jong blai yo le sing ya be ya ni itynnad bat kalong ka shukor ini ong nor wa sem baro ki banga I ki paulong ki jing be yo jisu te ngajit jisu jonga habanga be yo tiu ba bonrong ban yo siap ngabat kan mau kata haga ni kapor na ong iphi ko ki khon jong ublai ki khon kan thei perkhat ye kani namani senrang ti la ban ong la phi ong oi ngasu batai stat ngalayo ye kani ka jing kren hagi kan thei ki ong yang habanga kren sephang kani ki ong ma nga kuitalang nga su bisni unload ye ki rem kan thei nga ngam bisni namar nga kren kat kum ka tin jong blai bat menta la ka tin jong blai kam don sneu ba ong yang da ka banga thau ye la di bat phila ban ong la da ka tin jong blai bat ka kren pendon kam tolong kinong le ong ka tin na kalanong ujukop kalanong ka bedengkong ka da khot ka ba ar phu ar tolong phi na mar kinong le ka tin om tang kinong sneu da ka bat shukor da ka bang shukor yo no ya la di kum ta ka ni ka por nga kawa ban kan mau ko kilong kami pet yangi ki chendang ngim don te ki baspong menta tangi veru wat hawi phong tu pia ngi lao no aswa ngi drum chaga chaga kantang te phim yo ka da ban ong ngi ki chendang ngi riam dong kat kum ka jing sisa na do ki khon sam la mo kata ka jing sisa bat kam yo I su phong tai su den kot phi kan tai phi kham rap le tam mo te kan mau yo ka ne ka jing itynnad ka wanra kan shukor na ka bata jong phi komong ka tin jong blai ngan pen pha ya ka ne por u blai nung kam kho ni phi yo la si komong tu ka tin na ka nong ka ban riu ka de khot ka ban kong ter na ki genesis u blai kor khulang ba ka ne ka jing ai men sem phi don kam ban berkhat ya ka ne na ka bata burom jung amen